Shubor nakaslem jong unongsan hima. Wadlah kasur kajing persya bantai ke karkhana dobilat apo kasnong wa ya jer narpo East Gentia Hills kalong ke batlot bah namar la yoi batang kiseng bhalang ki balami syakmat ban persya yagani ke jing temu henroi hapdeng kita ki aka baro ke weni kiseng bhalang kata ke FKJ GP East Gentia Hills mentak asngi ke khatsau teri gurisau arajar arpusau kalalit banyekendo yo member secretary jangka Meghalaya State Pollution Control Board Dr. GH Chermang MFS hapok office teri kam jong u ke badan halum pengat ban penpau yo kejing persya ka bajur halor kejing temu jong ke Mega Top Cement Private Limited ban penlong ye kejing pensengau ba lani ke public hearing haka khat prater urisau arajar arpusau nega benta bantai ke karkhana penmi dobilat lani ke integrated cement plant of capacity 3.3 MTPA clinker 2.8 MTPA cement but 100 megawatt waste heat recovery system hapo kasnong waejer narpo East Gentia Hills district habai krench kilat pathai kubor nagalyang uba Dayhok Sumer President jong ke FKJ GP ulaong bakaseng kadap de jing sungkhya ban yui ke jing yai wan tu jong kini ki karkhana dobilat hapo kathain nalor bakila don lepa benta la pratli ki karkhana ulaong bahaga bede baka jing ti yo doyong la yui baka National Green Tribunal kala simkhya shikadai e ban khanglat watla ke kamti doyong kadai ke jakpo jong ki pajba ke district barok ke wei henry ke basngosi pat kalong baka sorkar yagini ki karkhana dobilat pat kala penslor baki nyai kharoi bat kani ke jing penslor ka pen I baka don ke air ke ai shelendet bat ongru ba imat kadon ke jingya selah hapdeng ki politician bat ki trai jong gini ki karkhana dobilan nakaliang uba Andy War pala organizing secretary jong ke FKJ GP East Gentia Hills ulaong begini ki company karkhana kinang bhaban penbe ki pajba jong ka than de ka baong bakin ai kam ai jam ni ki samla jong ka than bat ban wanra ya ka roi ka par henry kum bakalong pat wala kila don shibon ki karkhana hapo ka than ru henry kum ki nong song snong ki duna bha ki be kam yo jam hapo kitai ki karkhana Nakaliang jong ka office jong member secretary amba kidai tang ki organizer na menta jong kanya kala public hearing bat ka ega bami ka public hearing kata ki haban pha support jong ka MOEF te isngau thu ba nakaliang ka office jong member secretary kin palong ki hearing bat lada ka hearing lada ki bobon ki persa ki hearing kin sepha ka jong report ki bobon ki sa Andrei Saukian yang ka department berde bat ya ka forest ban ngisau kia ba kum ka department ba ko first ban sim kia namar ba kene ka banta bagi ti mau syuru kedai berang long fresh ban set up ikene plan kedai ka jaka berang long cloud ban ka ban kita ik environment ni bat ni kentu na kalian jok office jong MOE approve ban nom pelaj ke environmental ke kenang ba kalong kalap jingida bat ni senia ka ni ka department ban pej ya kebit ke biang jong pai nong sonong jong ke district jong negaliang jungi kum ka sang FKGGP East Gentia Hill District Unit ngiwan ban ya kendu ya member secretary hagi jungi dai bat kane ka jingtmu jong ke ka company ke Mega Top Cement Private Limited naga benta ban pelong ya ka public hearing hagane ka khat pratrek jong ni banai hang tei hapo wa ejar napo di negeri yang jungi kesang ngi dap de jing sokia haga jungi de bat ka jingwan kini ki karkhana dau bilat bala bun belai ba haga ne ka jaka haga ne ka than po institut jungi bat ngi iba ke jingwan tu jongki kalong ke babu i ka jingma halendat namar ba yo i bakal kala jeklia bat kibru kum kitang song snong ha ne ka than ya kendu ya kijing ha yang ki umbam ki umdi na kijing dam jong ne karkhana ka balong kijing punjat ka makraw ha bangi phai saga kawai na kilat ka ba kinong song snong jong ka than ko district iju etrai ha kijing dai bat udaw yong yo I ba ka NGT kala simkhia na ka benta ban khang udaw yong ka balong kamat ka bakta ka jakpo jong kibru jong ka district hi bat jong ka
thành hiệp trong cái state hiệp rồi thành ra sau sifat ba ke sarkar ya kini ki karkhana do bilat ke penslur na ke por but kini ke jing penslur ke jongka ke long ke badan ke egres celendat bangi thrais new ru ba ke dei ke jing sala jong ki politicians haba kini ki karkhana do bilat ki babantu sepo ke distrik ke jongi hakitan ilkana po isngau ban ong managalian juga sangi persyak juri kan ya bat ngihmilen tiru ba kipat ba nong sonong jong katan ilkana po kin kendiat benreu no ban yesim bentan ban persyak hagan ni ka kat pratrik hagan ni ka sing public hearing kenang ba ke jing persyak jong kisang bahalang kan ye rengkat ba dupai ba kenang ba kan long ka bajok tang de kini kentin ko boleh sibuk oh ye kata ye ka baladap nyo i ba ki karkhana kala dan ta haduk pratili sigi than jongi kolang existing mo la adap seng lepa hanrei ila ban ong ba kene ka me khatop ka bamanta ni ngai skam ba kirang ba shnong ru ki he shnong jang to ka than rangkat bar ki pai ba kin skau khie kan ne namar ba lada kumni ailat kan bu jing ma ya ka than bat ya ka state ibro to am kene ka dei ka mo kumala penbena da ka MSPCB bahkan don ka hearing de ngingi kum gasang ngis ngokie kan ngi penpau ke jimpasya bat ngi kendu member secretary bat ngi skam ru hawai kin sedan ki bakarsan kin sedan ki persya hari ngi kum gasang ngi penpau ke jing persya namar kan bu ke jingka ka memoriang ke haba tanggi ne bala dan leparu ngila i lupai ke jingjor de ngi skam kuma ong menne ba yinling de goi kesur nang ba gajing pasal kalau ko bajak ba mi lenti ba ki nong elam shnong ki nong elam elaka bat ki pai ba jong than ki bas ngau khie gane kin mi shakmat bat persya nang ba kata ka hearing kan nom ye shakmat bat ku mangila tho so members tadi bat nagaliang jo office kan simkhia ban pendam no gane hearing nang ba kathan jongi kanam hijat lai ku melajat hari ni yo i sikilat pathai ku bor kela don kisang ki bersyak kum ka KSU kibai ru kisang bat mentang yo i ba kene ke jing persyak kam ni la ban ong kade ka sur jong upai ba namar ba ni kum kisang ru ni snap ka sur jong upai ba bat ni khmi lenti ba kene jing persyak kan long ka ba seiso namar ki bobun kisang ru tempau ni suki halor bene ka banta ni kum kasang FKGP ni berpau ke persyak hoi la kamla banlong ke bejok ada itang pengin tinggi sekepertai bengidam ke jingskau kia kata kasong tinong susung dibubun namar ka mongi em ka demokrasi haka ris capai ba bat la ki pai ba kimia teli tenel yang kasang ngidam tang ke banong ba ki pai ba sisim kesi lada kim kendet benreu no kim sai kendu ya ki jing namar ke mariang kedai ke kemi mo ke jongi ke bangi sang nisa bangi dai ban sumarlep ni ke mariang om ban chu penjat kai ye baro ki badan namar ba ke jing khlong ya umau shun lene ke jing sang i karkhana do bilot ka phare hadu kata-kata namar ke penjat nadu na trai nadu ki khlau hadu ki mau kalau long kumba say kisner jong gamay mariang tekane kalong kejing masisya ni nagliang sang is ngotang kata ki area situ kiban sakta kideh kibanta jong katu ka wa ejar bat kitu kisnang kiba marjan kum katang sky bat kunta tatap bat kibanta jong ka narpo ibro ko ye kata ngimla banong kedai na kabor pisana hanrei ke ai gabang yo i ba kene ke jing persyak hine kisni teng namar ba ka rukom trekam jong kini kisiman plan imat kala don ke ba khamper ha bengila banong don hiru ki ban syak ngop ha ka bor jong ga pisa hanrei don hiru ki bom trek ban mi syakmat te kasur jong pai ba ngi ka khamduna na kata ka daw ke jing persyak bun sin ka pulang na namar kini i company kinang bawan pendik ngongin ai krek ngai kam ai jam dan ai te development handreng kat kam jing yo i jongi ki company ubun ba handre ke jing yo krek yo
tre jong gi nong sung ni kam duna ba namar kata ki wan kinang bhaban pun bej de ki agent jong ki ne ki brew jong ka company namar kata gini ki nong sung ni ki nyok men ki ong gi one company ding nyok tre gi tra nyok kata development gi supplier ki bonjang ding don kam Tapi ngaku ambil saya tak jengkil yang kita nah